Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ke United Democratic Party mau kerwat circle haringkat kajingnya don lang uba Renington Lingdo Tongkhar MLA ke mau kerwat constituency klaim dapen slam hadin kajing syong no jong ba Robert June Kharjarin nak kam presiden jong ke HYC mentahi ke janmit jong ke khat waitrik naiwing arajar arpulai kala yo ban pejang burom yo ba Robert June ke party UDP ya kabala penlong ha office traikam jong ke UDP mau kerwat circle ha mau kerwat kumban syukdo uba Robert June udai presiden rangba jong kaseng HYC bat ubadang susong thaj nakakam presiden ha kabakaseng henyo trap youth council mentahi kasngi kalayo ru ban le buram khaddo yu ha community hall ha jayaw lom pelon hagani kasngi pediang buram bat penrung dekat thamai yu ba Robert June Kharjarin syakaseng UDP lai senran lang yu degi bahaying hasam bat ke kurim jong ha ringkat ke jingdon lang kinongkit kam ke UDP mau kerwat kinong kit kam jong ki samla badru kilong kemi kasngihi pindai unong tray bashir ham jong parti UDP na kabangin sedang nang nena makrwat kumba kilayo barwan menta bagi nena makrwat ban kum juru ikmilenti ya kajing tray bashir ham jong pi hakar state hi barakawai hajing sha menta kasngi kam desu kasngi ba ong batang song type na kaswaisi ladap song type lupa reka sudetang kasngi ba ngia pen ko borom ba take over jongka body ba thamai tila da chu ken kala di hisngi khadu hi jong ba ngia tri pat hopo jongka HYC i ba rne ki ong ba ni deki khmat thamai ha ka UDP ten ri tanga patip lakat no tli ki bot kala poi sa ka UDP to ka thamai si haka bopau ka thamai haka form kat kum ka concern jong ka parti henry haka jingkersan ya ka UDP nganut menong ba ka yin kasem ka jongi ka lade lupa ka yin kasem san UDP na so tenap ba idon I khun jong ba lit bibi nong si ba bires ke ba itu bhai mei jongi tikitip ba ka no jing jan ka jongi mei ba jongi ba bires nong si tikam sem desu ka parti ka batmai kam sem desu ka jingmut ka batmai bat ka e ka pensup ben sim ya karai ben lit sya kanu kono parti ka de tang na goi ka daw bat ka ta ka daw ka long ba habang adan hapo jong ka seng balang bat habang ai nujor bat ki mat ki jura ki aim and objective kita ki thamai jong ka jinglong ngam yu I bakan don than ka jinge jangai apa deng kaseng ka bangaladon kum kaseng bahalang bat kani ka political party ya ka bangarun menta kam don la se ka jing ya pen khonyo ya la de ban ong ba tip mensuang adawa LP tip menta dang long le kam don kum kata mensuang ong bangi dawa banyada yo pudusam tip darung ha kan parti ki sya nusa namar ngila de UI ya ki manifesto ngi dalam de UI ya ka concern ya ke objektif jongka parti jongka UDP hangta hing langsung tu ngadang pulih ha kini kisni ya ka concern jongka UDP da ka bangladesh download na po election commission jongka India ko ong hi gumju baka UDP kan yeng ya ka baniale baniada ban penne pensa ban kentiu ya ki try muluk kat kum gajing start ke jongki katahi ka di mission katahi ka di nongrim ya ka ba ngalahe alasan lang bagi seng bahalang bat katahi gede mission ke balang ngala imsngi haga jing im jonga ban urlong ya kata hot kum kiseng bahalang lesi ka lenti ke bengisim kade dakwe ka lenti bat mentanang ni sakmat nga ban but ya ka riti penia trikam jonga UDP ke ba ka target baniada ya ka riba ka jek penriu mensua lesi hakapor bangidang yakhi kade husrok mentapan banyada ya kariba ka jat riu kadai lengba ka ballot paper lengba ka AVM machine kapoi hi reju ka super nang galenti bangi ai mensuangi hapan ya mid batsngi ban pensung thu pai ba ban penbor menta le singi hapan de mid batsngi ban pensung thu pai ba ban ong yaki ban jit ya kata ka sensar khadar ka ba
ngidon ya kabaniada ban penne pensa ban kentiu ya kari bakajak ndru kumangaong haka meeting menen rau hakan kapor bomta ya kaba I kamsu tmai kan long meeting kan kasir bomta hakaba ngidon I khamat ke tmai ke bangin molang ya itu ngi thau bha parsnong par thau jongi tenrei hakaba dei kam politik kada long tmai adu ta bangin yo I mentai ke jingdon ka khamat jongi barobat I message jongi bar ki bahyeng basen ke badan lang barngi kan kapor bomta kapan pau ke jing peniang subha ke jing so yaki kejingwan ke parti meeting menta ya ka tip barkhaj hakabai barobat John Kajarin ila menta kasni ila yo ya kajing le burom ya kajing ai kublai na kalian jong kaseng kabai idon haka seng haka NGO jong I ke FYC bat menta haka juk le kasni kamna penslam ini yo ya kabangin pediang semangi pada haka political party ka parti UDP hangne hamakran sarkal jongi isngo banai kublai ya kajing kloi jong barobat kamna penslam baha kejuk kena sengi kelam na perkhat slam wat lagi tip bal se shwa ban sim kena karai ila perkhat bon sen re kejing pejungi kejing ijungi kalau mentang sengi hi ila ini ya ka seng balang ka bayidon par mentang sengi hi ya bandrung no ha kene ka parti jungi ngayo kejing I jonga kumba kandai ka jingstang kandai ka tak kaban nom penana ka por ka pagoro jungi kum we ni kisamla bala pau nambha kan ka state paro ko we te ga sngo ban ai ka kikentin jong ka jing tho jong ka jing yaro ha ka be de ki jing kam jungi ha ki tos number ko musamla u bala pen pau nam me ka dong ka than jungi ha ka jing don jungi ha ki seng balang ko per bar ka jing long jungi kum no yalam u bala biang ka jena ka start kumu advocate hakaba ngi lasgo sarong na kini kanong kathan jongi bagi I samla ki kum kini ngisgo ba hakajing yo I jongai ki perkhat jong I bandrung haka politik ngayo I kumba kande ka timing ka piang hado kata-kata hakapor ka piang hakapor ka ba ila pau nambha kum samlarang ba bar kum kata kapor klam na perslam banyo bandrung haka politik kajing jia kasan kadak kepala jia mentang sengi hakapor kaba kram pelana watang khendiat ru ngai kumba kamno kumta ka political career jeng baroban ngakit pok nga wish ba kamno kumta kumba kaneka nuksa mentang sengi ba kram pelana Maria dap menne banyo ban ai kublai ban le burom na kle HYC menta ila don ta hadin kato kata ila don hane barngi